international. Ya ka Jingïalang bat kilat pathai khubor Phang ka Jingïalang ba National Symposium Halor ka Phang Pdeng Threats of Heritage Exploring Traditional Textiles and Natural Fibers Lapenlong da ka College of Community Science Central Agricultural University Impal Tura Meghalaya haringkat ka Jingïalang bat ka ICAR National Institute of Natural Fiber, Bad Engineering Technology Kolkata, Bad ka ICAR Central Institute for Jute and Allied Fibers, Barakpur Kolkata, Menta Kasni. Habakren ha ka Jingïalang bat kilat pathai khubor ka Dean jang College of Community Science Tura, ka Jyoti Wastrat, ka Lapan Pau ya ka Jingdan Kam jang ka Pdeng Bariuspa jang ki chain tenrai, bat ki kenjak sai bala banyo na ka me mariang. Ka rukom trekam bala ban penne pensa bat ki jing pen kala na ka benta ka lawe ka bapernai ha ka ni ka than. Khnang ba kan la ban wan ra lang ya ki nong wat bania ki riu start ki riu don sap bat ki nong thau an na ka leng kiri ka perthei.